acting CM kahima Nobo Sopo CM ship uba Ferdinand CM Yong haringkat ka don lang ulingdo kahima kisorda snong baper bat ki khon ki hajar kahima Nobo Sopo lem ka jing sakhi lang u block development officer ka Markerwat CNRD block uba ai laurinyang ha ka hendri tari kalalingkot araja arpusan ula pli jubor ya ka office ha ka snong rang blang Southwest Khasi Hills district da ka ba ot ya ka tala Habakran sigilat pathai kubor uba Ferdinand CM Yong uloong baka da ko ba penlong yu ringkat ka executive darbar jong kahima Nobo Sopo ban pli jubor ka teka office CM ka day na ka daw ba CM uba kawang bor CM Yong uba la sya suspend no ha ka Khasi Hills Autonomous District Council uklam la ban IT ha u ya ushabi jong ka teka office kum shibanta na ka jingkala ha ka sensyar khadar u acting CM ul ai kublai ru ikibor penyat district ki bershim kia bah ya kani ka kam dak ba pha ya wei na ki magistrate ban sakhi ya ka jingple ya kani ka office ula khot ru ya ki sardar bat ya ki pat ba nong chong snong ka hima bakin ya tre lang na ka benta ka bha ka myat jong ka hima Ka senjuk la bun snem jong kinong sensasyon apo jo ka hima no bosopo nila ju berkat barabor kumnong ide bele na ka benta ka songsuk chongsan apo jo ka hima ka subjek ka baya keren gelong la don kam ban pentmai ya usim ka daw baro baleng iso ban ong ban le kumta na marbah padem ka jing bon ki shnong ki jaw mat iwa susi ka sinsel ka khadar tinga nga ong ko sim ano ka por wala video acting beralong lupa usim nga ong ko sim nyat ya ki jaw mat ju shnong ki thaw namar ki jumi ki khubor ki report ki bopon totally ki report ki wana ka senjuk banong ngite kumne kumtai kamdon kano ka jing chongsuk chongsan namar balai namar usim jogahima ule bom senyo klem sim kia yang laga jaw kampat penbek ya kino kiri kisnong kino na pre ka jing kunram namar kata ka daw ka senjuk ka sim ka senjam ka bakadu badong ni dawa ka dis council ba ka de ban wenno chisndon pan hapno inus im chisndon naga daw balay wasa persyang bat persenjor nomor umde hapo jongka hima usundon jing so try ya ka yinga sema po hima dein ta ka daw ka penlong ya u bat nom sim kia ya ka sensar kadar hapo jong hisrong gitaw ya dama ka daw ngi kum ka senjuk jong kinok sensar senong ni dawai gani ban bu de jing tho dag jing asan lang madong weng no smnon yerosim bat la da pikwa the way pat u sim la ni acting sim ngin sapa bat daga bang sngo bat ai khublei daga jing sngo ya ka ying sim ka ying sa tapo jong ka hima no bo sopo ka banam tang ni silonong pindiat kim dan roy briu kita tang kini dah hang ni. Kila pan ni kata kila payu beriu. Ban payu beriu yo Ferdinand in yang. Kila forward nang ni dah kasenjuk ban pa sedek sosial bat kila dah approve. Nadu arposeri jong berai Disember. Bat ni waktu sim lo yo appointment bala paru ya ki notification saki. Senang paper bat aku piru sangi kasenjuk. Bat ngasio badong bakani kaji kwa kaji senjuk kala urlong bat gai kublai ka district silru kala priang yaki mat ki bakonsan ka bangina dep kedo na kita ki daw magi kwa bat penhap no yusin kawang bo yana magata ngas badong kabang isusi gelong aji syangi pek yaki to ki jing to notification jong u acting sim ila pek isya u de ai da ka ba don burong yo shabi ikot kisla
Lada don ru wat kisah pilai. Kata gadigaan. Banda ai daga din su tenat su don burom yisha mentagasni. Kumbalong mentagasni dapat ai hatar kom. Tem reposi haliam ju aktisim yosgeu ba. Wat apa dengan jing thok dekat disekosil bat ai sos im belasya penap. Ba thok biang gawe city kum gawe jing sungu. Yisu burom yos im belasya penap. Kerpang na u la thok ke city badam gos im sngeu bahala dolong kepala IT no ikut sela haka arpun riu tarik disembar te henrei yo sngeu ba klem siem pat ban ai yo shabi wat ikut kon kisla berkiwi kiwi de de to betakadau ba kani ka kam wa siem haka senjam habor jok an ban pen urlong ban plik office ban peniyok ban petrikam no tangka wengi sudang gos im gumbo ong kaying kasem usier wat nomle marui ka isi kadon ki rangba snong kidon pada pilek kadon alkam le dagarai jokator ba dangba kanomi syu nang ne sekmat ka kendrum kendram ikwa ika songsuk sosan po jokima yo ya ka dar na po distrik council ba ula trei le se ya ki kam nam ta jong uru ngasem ai ku blai ba leng ba ka jing trei ka jong uru ngam siam la keno ya kana pano ka ba pan pensniu nam ta ka jong uru rei ngala ai ba de ya ka jing ku blai sa uru ba la kumno namar ngala yo ya kana ka ortar ba unwan ban IT no yo sabi ha ka athun ru tarik jong panai disembar te ngalapan peru ya ka city namar ha ka jing kerki kam nadu arko tarik nilai syong ke isi tu ba kumno ngide ban poi no ya ka city sabu ladakan sapoi hadin ya kata ka ya kat stay order naliam jong ka distrik ku ya kata naliam jonga kum acting haban burom ya unus im bala syong tan ba ngahaban ai da ka city tengal ai ya ka city tarik pamuan ban ai hak aku no tarik dari unus im ya kata usiam lakungu pamulan siam la ngeulam ya kata ka kentin ka ba ngakum acting ngala ai ya ka city seu te ai nang ne sakman ba ngilai yo ban pli ya kana ka office rekat ki bor bahalor kalong ba ki nogino kisnong ki thau ki baham apo jang ki mana posopo ba let's say ki don kino ki kam ki ba ngilai yo ban pli kana office te takutang akot ngawer ya ki rambak senong baro ada don kono kacing nginwan mi hang ne hapu office im ombangin ya kenduk hakilinti kismkin re nginwan mi office im ba isi jongi ka batmai pangin la masop ya kita ki problem namta kita ki jing jong kisnong ki thau la ne kita ki jing comment jong kisnong ki thau ngaku maping ngahapan konvin ya ki rambak senong ba fer panwan pri kana office kolomba nagidau ba ngaliam jong ka sukasil kala ai yang dijing tha ba be finle pan no yo shavi ya ki kot kisla pat ki pisa pilan ki badan apo joko office te ngar malang ai ya ka city ba ong bahaka pun ro tarik punai sempat bidai pan wan IT no tamba ya kata siam latre ya kata te nalo kata ngahab ban se ban ai ka jing tho sya stre kena lai kopi saki usi in charge jong ka police department bat hengkat jong DC ngalai nak taka dau bau kajing sim kia jong DC ru la pha ya ibri ba kini do dekat ah kene kasi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.